Shubor nakaslem jong Nongthymmai Hima. Ki pulet ka is khasi Hills. Hagalak ngi ublay kila pentem, ba kila yokem ya uwe ubriu ubalakam yaladi, ba uday u area commander ka Seng Hinyau Trap National Liberation Council, jong ka Shillong region. Hakabiyaday bat ka Jingbthei ya ubom IED, hakendai lat hakajan mit ngi ublay. Katkum ka jing ai jingtep jong USP ka is khasi Hills, uba Sylvester Nongthymmai. Ulayathu batang hadin katu kat nikenta jong ka Jingbthei bom. Ki pulet kelayo kem ya utay ubriu. Badla ongru ba ulayalam ya ki pulet syakajaka ka ba ulabu ya uwe ubom IED. Ka jing syakem jong uni ubriu bat ka jing lap ya ubom IED kadai naka yeng sa jong u Nongthymmai. Uba Nongthymmai ulayathu ru ba ki pulet kilala ban penlep bat penduk borno ya ubom ban lat naka Jingbthei.